Ni pedang sengobha biang sachisi ni phi ki para bangit ki parlok ki ba i baro ki bala banya shim bentalang bat ni lengba kani ka YouTube channel jong ka barang shagani ka jing shakri ka jing mani lang ka jong yo blay sachisi pat ha kani ka sni ka ba kraw bat ka ba kentang ka jong try dong ini leit lang bangini shakri lang yo blay da ka bangin pen ken maw yadi bangin yo snow ya ka tien ka ba im ka jong u bat bangin sha score ya ka keren ha ka jing im ka jong ishimen tin ka jong blay ka ong ale pi ki kun do snap yanga ngan hikai ha pi ya ka jing shep tim utrai dong ini pendam lang ha ka jing duai ni ai ngu ya me ku try na ka benta ka ni ka sngi ka ba kraw bat ka sngi ka ba kentang mela ai hangi kumni bangin yo ban shakri ban mani ya me dolong ringkat lema try bat ka wei pa ka wei ka mensim ka ba kodor ka bala ban shim bentalang bat ngi ka ni ka por na ka benta ban kenti wi ka nam bat ka buram ka jome ban kentang ye ka ni ka por jong ka jing shakri ka jing mani ka jong ye me na mangi pana ka kerteng ka jome u jisu amen ngin yap teng no ye ka ni ka jing shakri lang ka jong yu blay ha ka ni ka step da ka bangin ye so lang da ka jing ruai ka ba lais pa san kusau na ka jingruai ka ba lais pa san pusau lais pa san pulai ka brem shilenter bat lunong pen im nga sngousuk nga shem sngoba bat hadin balade pan ruai ka jingruai ngan kerpa i Mr. Yaines kem shla in yala mengi ka ba pule na ka tin ka jong blay bat ha ka jingduai shilenter bat lunong pen im nga siêu su nga shem siêu pa leng ba jing e len di ba kim u ya lam u geruda jing su jong gap meng ba ya shlei de hang ni ba nga yo ma nga dip ngam kus lai reng God ba jisu gen ran nga dip ngam kus lai reng God ba jisu gen ran lenter len di bun ing ma ba lu nong ben im nga yai dang ma u lok ba shi sha hab deng ki yong bun jai lagi jat ba thai kip gershan Kamen sim rugas nyuslian Dema ban lambantan Hadu bandalat shilian Dema ban lambantan Hadu bandalat shiliang Shilenter jing imbaro par O God no jing it bashlei Jing jatat yang ukular Hagaying shong ne shate Hangda hagi jain ba pernai Ba jing men syagir tabar Tang yakan ingan yai riwai Lenter badungan yai sa Tang yakan ingan yai riwai Lenter badungan yai sa
chua mi lang blay jing duai pulai ke to ne nak ting jong blay nak bangi la ban syam nak kitab jong Isaya kalau nak basan pulai dekat basau kum ter bat kum juro nak kitab jong Jeremiah kalau nak balai phau kat khat ka ba khat nyau tin tiai gora khadi ban ta yong kum ne si shau la ba jing slai jongi bola kit ya jing so si jongi pen ban ngi la nyau yu bala pen mong bala sho yu bala sho do blay bala pen janjar rồi là pen mong yu ni namar ka jing ringkang jongi là pen luet yu namar ka jing le bom hok jongi yak ka jing storm ka jing suk jongi ka long halo jongu ba ka jing jam sngam jongu ka pen khia ngi ngi baro kum ki langrot ngi la sakma ngi la phaino way shala kalenti teu try la bu halo jongu ya ka jing bom hok jongi baro naba ngan ai pat ka jing ko jing khia hame bat ngan pen khia ya me na ka jing mong jong me ong try tu blen ku khu ya la pen pule nak tin jong blay tu ngi lang hom blay jing duai kok pa jing ba hamreng yawan pau khmat ka jong me hakum kene ka por bat ngin kong e nyam la klem don pau jing songo sheme ko pa lengba ka jing snake ka jong me ka jing yalam ba ka jing bultinity ka jong me ni singi be no siding ka jongi mala plai jingi na ka jing ma ka jing mansau ki stom jing pang bangila ban yo ban kieu hayeng bang tang ka jong me ban ya sakri ban pen murom ka teng ka jong me hakum kene ka por ba menta try ba deling ba ka jing snake ka jong me ba jing don ka jong me try bangila ban long kumni kum bangilong hakum kene ka por ba menta ini kau atrai wan dem sakjat bukhui ke jong me atrai wan ber kerpat red akhmat ke jong me atrai men snei atrai benderan kat yikirim pe yeng kesan ke badan hapok ke balang jongi kumjo ke badan hapok ke snong ka thau bat kumjo ru badan hasatak jongi ke parthai atrai isnei atrai benderan kat me atrai da ka bor mun sim jong me ramino ingi iwei pe iwei atrai daran kat kumjo atrai itu kibrio kibum shimle ithu ya me atrai kibum shimle tip ya kata ka kerteng jong me enre atrai keren bat pasiau tenong skor ke jongki pasut ho me ki atrai ba me long ublei ubakrau bar ubran bor atrai daran kat kumjo atrai ya ka snong ya ka ri jongi barok ko atrai ni atrai ngi mat ka ni ka jingjin jar kum ka ni ka por ba menta atrai ya ni klam bashir khai atrai hakum ka ni ka por ba menta atrai enre kum ki bangai atrai ngi shena scam bat gi ka man scam hakik sang ti baran bor ka jome yawan dem hak sak jat ki bukhui ka jome ban kerpat red akhmat ka jome kum ki bangai atrai mesnai atrai ban weng noi ka ni ka klam atrai ka basar ya ka ri jongi barok ko atrai isnai ban khuj me da ka snam ka jome hi barok ko atrai krong kum ki bangai atrai ni yo ban sakri lai lut ni yo ban rung hagi yang ka tang ka jome ban yo ban sakri lai lut ya ka kerteng ka khuj bat ka bakrau ka jome ko pa isnai ban rangkat me atrai ya kini kibrio ke bala mai uni khnyang jing pang ra try isnai me try men ta da ka sang ti bran bor ka jong me try men sai da ka snam ka jong me try bakila ban yo pat si sin ya ka jing kai try bangila ban sakri ya ka kerteng ka khoi ka jong me isnai man kersan bor ngi iwei pai wei try ki bangai try mi ata ngit kum ki bangai ngidap sibun ke jing tuat ke jing tuna ke jing long ke jongi en roi ngruai khmat ke jong me manai ke bor ngi try kersan bor nasa ka diak nasa ka mon nasa khmat banasa dien ba kum nu try bangila ban yai halin ti ke mon ba khoi ke jong me try ram ngila ban lak no try na ka ni ke jing pun soi ke bor manap thap ha ke jing em ke jongi manak sngi roi me try beneran kat ni wei kapeng jongi try na bor mun sim ke jong me sno try ke jing wai jing rapat no sakri pop na pagi boro hak ding jus Chris ngomongin jengi halak taru amen. Doble un kerku leng ba ka ba skor ke team ke jong u bar un pediang ru ke jing duai ke bala lek ra do shakri shakmat jong u ni ne poino shakwi bat ka benta jong ke jing shakri ke jongi ha ke ni ke por ba ka ta ka long bangin yo snow bangin snam ya ka khubor na ke tien ke jong play kaban sa sama pring jongi hakani kasni lengba I pastor I jongi I reverend LP nong se ni pen pau ke jin sngongo yo blay na ka bentai pastor I bala ai ka por ka baklu ke jongi na ka benta bani shim benta bat ngi kum ka balang ban ngi duai bo blay undon ringkat lembari pastor ringkat ke khubor ka ba in sa sama pring jongi ban ngai scam bakan long ru ke jing mentoy ba ke jing kirku I pi baro ke ban yo sngo ba ke ban snam Tungini ai ka por ke jongi bangini shashkor ikni ka khubor na ke tien ke jong play but hashwa bangini poi shakini ka benta tungini shimtalang da ke jingruai ka ba laispa khat saw laispa khat ar na ka rim do nu jonga la ka tungit
lo nu trong alaga dong ye temple trong me ai gan lo ha bo hang ni go try Jesus ha du bom tu go to shong jing don jong me jing don jong me jing don jong me gan yai long jing ha wai ba jing don jong me jing don jong me jing don jong me gan yai long jing ha wai ba Dang shi por ban yo ya selok dang shi por ban be shabi hajar sin ka long kam kodor ya ki jing skill pa bom ne ngan ai baro ngan ai baro ngan ai baro dang ban yo ya lok bat ni ngan ai baro ngan ai baro tang ban yo ya long bat mi do but hat ya ki ken jiri do bela gamen sim hi ngala thai ba shong ha jing dung a do wan jing shai gas ni ha ga jing shai ha ga jing shai ha ga jing shai men sim jong ga gas ngun ha ga jing shai ha ga jing shai ha ga jing shai men sim jong ga gas ngun ki prabangit biin hagane ko pon kong e ngai khublei ya ki pai runge jong ka balang hangne balang nong sder hoj wala ngim siam la yo ya kalan ya ka ban penlong jing seng ha ki ying mane namar kini ki jingja ki baja ha kini ki singi ki bamanta ki bangitip bagane ka klam kala sari ka pertei borok kawai bad kum juru hakari India ke jongi Henry ngim siam ladu pat ya kaban sengap ya ka ketin ke jong blai haki ying ki sem ki jongi but ngai kublai yo pi ki rempi ying kristan jong ka balang ki ba pek leng ba ki ne ki lat patai kubor ki baka juk ka bamenta ki pendon kam but yigito ki wei patru ki ba ya pej lengba kane ka YouTube ya ka ba ka balang kalapan beng ka benta ka banga kwa ya ka ban ya selok hakane ka po na ka tin ka jong blai ka long na ka kitab Genesis kalanong ka basaw pun nyaw kad khot ka bahanriw kiktin ki baong kumne kari ijem kalong hakmat jong me to pen chong sa yalau kpa bat yala ki himmen himbeu hai ka jaka ka babhatam hai kari to kinia chong yasa hai kari goshen bat lada metim badon hapdeng jongki ki breu ki banang to bu yeki te ki nong sharai barang ba halor ki jingri jongahi ka khubor ka banga kwa bania slok hakni ka por kalong syapang kari goshen bad hachwa bangin poi sekane khubor dongnya lek akhmat jong blai aga jing duai kok pa jongi ubah beneng nyai ngu ya me atrai ba me ai kane kalat yangi mengila ban syakri
ya ka kerteng ka ba khoi ka jong me leng ba kini kilat ya ka ba ka jingya seng ya ka ba ka balang ka la pen be na ka bata ban pen priang bat ban yo ngau ya ka tin ka jong me ker khoi ya ne khubor atrai ba kan long ka bor yang i wei pai wei ha pedeng jong ka jing im jong i ha ka kerteng ka jong jisu ngi dwai amen. Kumbang la ong ka kerteng jong ka ne ka jingya slok kalong ka ri goshen nginya pe kendian agane ka por ka e kane ka rigoshen bat kumno ki khon Israel ki poi sha kata ka rigoshen kendian chapang kane ka rigoshen kadon chapang mi ngi jong kawan Nile bat ya kane ka rigoshen la ker tawyar de ki weipat ki shnong kibadon hari Egypt kane kari Goshen kadai ke jaka kaba sei sobha kadai ke jaka kaba kibahaying Hasem jong Jacob kishong kisa latip ru ya kane bakadai kata kari jong Urameses hagi kitab Genesis kalong basaw punyo kadekot ar punyo kaong u Israel ro ula shong do hakari jem ha ka kendau Goshen bat kilayo yaki benta trai haka bat kilaya manbha bat kilaya nangroy sikat dei e ru kane kari Goshen kalong kasaki kabashay yakari jem bat kumjuro haka jinya dei bat ka Bible ngitip sibun siapang ka rigoshen bat siapang ngamut manong ngitip sibun siapang ka rijem bat siapang ka Bible day nang ne na rigoshen kariya kabala ay nong kenti daw paro ya ki kon Israel kane kade kapor baki kon Israel Kishong kisa hari Goshen kade kapor hakabakan nemsniu kaja Genesis kalnong ba saw punyo kade khot ka basaw kaong nabakane ka nemsniu kala jur e hakari kanan badmenta ngi kerpat ya me to sha bagi syakri jome kenya syong sa hakari Goshen kane kari Goshen kade kari kababhatam ka kerteng Goshen lalap yaka tang haka Bible Henry haka sign pertei om la pendon kam yaka om shem la pendon kam yaka ne ka kerteng Goshen Henry la khot yaka da ka wadi tu milat kine ke bru ki don hakane ka jaka hakapor jongka nemsniu day nang ne nari Goshen bau Moses ulaya lamno ya ki kon Israel ban mi nari Egypt ban lek syakari kanan haba ki kon kikti jong Jacob ki syong kisa hakane ka rikanan kanem sniu kalaja hakata kari hakaba kimdon ukeu yakaban bam bat day hakane ka por bakilabna bak udon ukeu hakari jem bala banyo yaw tau keu hapdeng jong kata kajing pangklam tang nari jem kitab Genesis kalong basaf ar kad khot ka baar kaong bad ula ong hakmi ngalayo sngaw badon ukeu ha kari jem to kilet hiar syata bato thit yangi nangta bangin yo im bad bangin om yap no
Kumta ki men jong Joseph chi pongun kila le chari ijim ban le tit yau keu bat kine ki si pongut kila long kalenti ya ka yin kasem jong Jacob ban poi shari Goshen ha kalanong ka basau pun riu kedekot ka bening kong ter kong onda kumta u Israel ulami no bat baro kat kibadon bat ulawan poi haber siba bat ula aingu degi jingknya yau blay u isang ukpajong u bat u blay ula kren ha u Israel da ki jing itu pau men bat ula ong ko Jacob uru ula ong hakmi mga bat ula ong ngalong ublay ukpa jong me wat shepting banai hiar syari ijim nabangan penlong yame kajat benriu kabakrau hanta kari Goshen kalalong kari ban pen im yaki kun Israel wat hapdeng kanem sniu kabajur kabashirke ladangi pulai kitab Genesis kanem sniu kalaja hadun yosnem namar ba kata kanem sniu kalaja yosnem baro kibriu kila im hapdeng kajing jenjar kabakrau Henry ka ying ka sem jong Jacob kalayo mat ya ka jingri jing sumar jong play kalayo mat ya ka jing alam ka jong play ha ka jing im ka jong ki Genesis senang besar pun riu kot ar pun riu kong baro kibala let bat u Jacob syakari ijim kibala mi na ka sengkai jong uhi bat ki tengah ki kun senrang u Jacob de baro ken kilalong henriu ki mensim lada kain lang bat ki kun jong u Joseph kalalong nyo pongut kilasa hangta ha kari Goshen niyo i namar kata ya kane kari Goshen baka de kari kabau blay open im ya laki jong ki briu ki jong u kade kari ya kabau mauhi ulong utrai haka jing im ka jong ki bat hangne hari Goshen kila im ki briu ki ba mat ya ka jing bha ka jong blay kabenta kabaar kabangakwa banya selok kalong kari Goshen kade kari kabakerpang kari Goshen kade kari kabala pen kerpang daublay kari Goshen kade kari kabaublay ula kerku kane kari Goshen kade kari kabaublay udon haka kari kaba ka jingpang kam don haka kari kaba ka nemsniu kamyo ya kaban rung haka kari kaba ublay ulepla baro kisi pau tali ki klam ki belaja hari jim kim syamla yo banja hari Goshen bandamar hangne ha Goshen don ki briu ki jongblay namar kata kadau kar ka klam kam syamla yo ya kaban rung haka ublay ulapen kerpang ya kane kari Goshen ki jingja hari Goshen de ki jingja ki ba aibor ya ki kun Israel haba ki yo i marsenda jongki kadon kari jim kadon ka jingyam kadon ka jing jenjar kadon ki jing pisa ka jing im jongki henry hari Goshen kade kari ka bau blay udon kari ka bakmen ladangi pulai kitab Exodus kalanong ka pra ka kot ar ka ong ban ngan pen kerpang ha kata kasngi ya kari Goshen ha ka bakia syong upai ba jonga bakita ki bunjat kiskan kin om don hangta knang ba men yotim bangalong utrai hapdeng kepertai
Kiskan kimyo ya kata ka jingpang klam ka bajar Egypt hab kiskan ki balai po jat kiwan ki dad ki no Egypt Henry hapo rigosian om siamladon ka bakum kata ka jingyap klam jong kimran ka balaja haki kun jong ka Egypt ha ka bakimrat ki jong ki kilayam Henry kimrat jong kita kinong rigosian lani ki kun jong Jacob om siamlaja kitab Exodus kalong kendai dikot besau kong utrai ru un penya per ya ki jingri jong ki Israel bat ki jingri ka Egypt bahkan om yap ka e ru ka badai jong ki kun Israel uto jauh ubalami ha kibriu jong ka Egypt ubala pedung kumba pedung ding nakli ha kejan siamladon hari Goshen namar kadika ri ya kabala penkerpang dau play kitab Exodus kalong bekendai kal khot arpuar kaong kumta don upria bat keding bala kle lem bat utau pria bapen sitom om siamdon kat uta hakari Egypt baro nadu balaman jaj benriu ula syok keleng yakari Egypt tang hakari Goshen hakabasyong ki kun Israel om siamladon pria kata kadika klam kabasirkai ngayu I bakane ka klam lane ka coronavirus kampalong ruem kat ki jingja hari Egypt Henry habau blay udon baro kita kiwadon hakata kapor hari Goshen kim siamla mat ya kata ka klam maga jing im jongki namar bekinge bat ki shanya au Jesus Christ namar bekinge bat ki shanya au blay ubay im bat ublay ubay sisya kitab Exodus kalom khatar gad khot bar par kaom batu simru cisong uhai sok bat haba pila wi ya hakasnam kabah kapliang to kelan ya ka kli jingkang bat ya baro arliang kisaukan da kata kasnam kabah kapliang de mano manoru napi wat mi syabar ka jingkang la kajong kaying hadu menstem kane kadega jinja kabau blay open like im yaki kon Israel dakas nam jong ukun lambrot ngilong ki briu ki jong blay ki ba im hakane ka ri India bat ki ba im hakane ka ri khasi ha ka ba yang ngi iwai paiwai la shon sham dakas nam ka jong Jesus Christ bagi rampa yang Kristen ke jongi lacon syab dekat nama Yesus Kristus banda mar kata ngin light im nak neka klam kabaja akan neka percaya namar bau blay udon hasenda jongi kungki yang kisambaro nyimdai ban shapting nyimdai ban slow smith namar udon ban leker pang nak benta kari bat kajaj benriu ke jongi kat khot kabar pulai kaong nabau trai un sayat lengpa yaka ban shoyap yaki Egypt de habau yo iya kata kasnam haka kli jingkang bat haki baro arliang ki syaukan utrai unyai palan ya kata ka jingkang bat un om sya yauta unong penjot banwan hapok ka ying jong pi ya kaban penjot ngidon ujisu haki ying kisem ki jongi ngidon ujisu haki donut ki jongi ban ngi imru hadu menta namar kane ka jingle pla ka jong blay haka jing im ka jongi ka don ka we ka jingja haka we ka ri bat kata ka jingja ka ba ai kerteng ngam day u presiden jongpi house name hajar u presiden jongkari Liberia
haka conference kabalong ha katakan nong ba mono ha katakan nong ba mono ko hai kaba ha katakan conference kiwan kumba nyo pusan hajar ngut kibriu sia kata conference badhang ta presiden ula kren hakmat kita kin nyo pusan hajar ngut ki ba uang nga ngam long presiden jongpi Henry Jisu udai presiden ubatmai jongpi nadu mentakasngi ong utau presiden jongka Liberia Hashwa bangan ya lam ya kari ong utau presiden ka jingkala ka bamud ya kinong ya lam ka long ka badon kam ka jingkala bamud ya kari ka long ka badon kam bakum ta ublay open kya ya kari jongi uong bat bangila bantay pat ya ka Liberia ka babatam na ka benta u Jesu Christ para bangit buin kane kari kasibat jantia ka jongi kane kari ya ka bau play ula kam kanti kane kari ka bau play ula don bagi bat ha kane kari go shen ka bagan jaman sim ngidon menta bana ngexem ngidon ka jingyata ka bakerpang ka bau play uai ha ka jingim ka jongi kumba chispa nyo pukandai snem ka gospel kalawan ha kani kari ka bait ka jongi bat nila syong nila sa hangta nila itu ya Jesu Christ chispa kandai po snem bat ha kane ublay ulapan kerpang yangi ala da nila island bau Jesu unya lam ya kari jongi unya lam yakin nong yalam pertai unya lam yakin nong yalam balang balang next camp baladang insya baunya lam hakis nong kit jongi haki ying kisem ke jongi ngin long ke bekerpang apa deng jong kane ka jinja jong kane ka klam ka bengiman haki ngi sngi ke bamenta para bengit buin kane ka klam lane ka nems new kala banja hari jim Henry hari goshen ka nomla banja namar bau blay udon rengkat ngila banyo slow ki jingja haki way pat ki state jong ka India ki bajaya kane ka klam Henry ngange bau blay hakane ka ri ka jongi un pen kya ka por blay ka jong u ladang ila pai kmat syau nadu ka donut ban mensim kebenta kebalai ke bangakwa bania selok kalong kari ka bau blay udon kari ka bau blay udon dei kari ka bau blay upentengen kari ka ba syanya ha ka bor jong u kari ka bau blay uya le na ka benta jongki ladangi pulai kitab Deuteronomy kalom nekong kot arfwe kong wat sheting lemne do jingkermen namar ki ba im ha kini ki sngi ki ba menta bon ki im ha padeng ka jing sheting ngin le kumno ya kane ka klam balik trailik ta rungmyo ban kamai ka jingmyo Henry tin jong blay ka ong wat sheting wat do jingkermen namar ka de ka ri ka bau blay udon habangi im ha kane ka ri ngim dei ban sheting ya kane ka jingpang klam Deuteronomy nong baad khot basau ka ong de kin sheting ya pi namar kata do pin sumar biang yalade kawai ka bangi day banle kalong bangin sumar yalade hapdeng kane kaklam ka bangi ngidon bah bangi sumar yalade ublay un sumar naga benta jongi kitab Deuteronomy nong life way gid khot bopra kaong
Namar utrai dala dehi ulej haswa jong me, un long ringkat bat me, un omino ya me, lemne kentai no ya me, wat shifting lomne, wat kau ek. Habangi don banya le ya kane ka jingpang, ublei uong, wat shifting, namar ulong kasti, bat ka jingyada yangi. Kari kabau blay udon gade kari kabakibriu ki shifting ban le ya kabasniu. Kari kabawat ya kajinyaram nau blay. Kari kabadem ko siu hakmat jong blay. Kabai mu yau blay hakajing im kajongki. Hangno bakidon. Kiwat ya ka jingdon ublay, kata kalong kabapen hun ya ublay. Iway pa iway nangi, ngiwat ya ka jingdon ka jong ublay. Ngipul ngidey ban pulay ka ktin ka jong u, ban yo sworo ya ka sur ka jong u. Ngipersyang ban sworo ya ka ktin ka jong u, ban ngipersyang ban yo i. Ya kalenti ke jong u diperkhat ya ublay om tang hakasni sonde lane tang hakaying mane Henry hangno bagi don kisngo bakan ne Henry hangno no bagi don kin perkhat ya ublay kane ka perthai kalong kom kaying ka bau ublay uai yangi Kiyaj bat ki im haka jinglong hong, bat ka jinglong kun. Kikan mau bat im, ha kilanti ki jong blay. Kari ka bawat ya ka jingyalam ublay. Kapen long ya ka jingmut jing perkhat ka baspan. Kidonut ki babha, bat ki jing tmu ki bakun. Kata kari ka bawat ya ublay. Kan sem ka jingba ha ka jing im ka jongki kiyo i ya ka duriao baka ai ka jing kemen sabom jiukun bat ka jing kemen ka jongka lane ka jingba ka jongka kim jukla kari ka baki plang ki bami kila banyapno Henry kin miki way pat ki batmai Kibakan klain ya ka jing im ka jongki ki klau ki barben ki bajrong ki lom ki bajrong bat ka siap ka bajar ka sun beneng ka bayar don ublay hangne ubat tau bat uba pen i tenat yangi bat hangne ngi im bani sneu kemen kane kadai kari kabau blay u ai hangi kari kabama u udon kaktin jong blay kitab Isaiah nong software kot bichipo kong do wat shifting me namar ngalong ringkat bat me wat ngeu ma me namar ngalong u blay jong me ngan pensyat bor ya me hoot ngan ya rap ya me Hoon ngan kersian ya me dekak di kamon ka hop jonga kadon ka wei ke jingja bat kata ke jingja ka bagi ai ba ai kerteng uji su udon hangne ha ka wei ke jingya seng ba revival ka ba he ba hapo Nigeria ha Afrika Laungkat ba unong yalap udang yalap uwei ukna rit ulaong ha unong yalap ngakwa ban ong ya pi kon nong yalap uong bat ki volunteer ki bat don hat ta kapor kim shem la cha ya u bat ki ong ko hep bat ki ong ko hep pidang kna Himla ya kaban kren ka kaban day ka jong blay kiong Henry tau pastor bayalap hakta ka por walaong
alewan shane bat yatu yaka ka bapidon ban yatu utau kena ula ong kumne ngayu i bat ublei u ong hangan ba u jisu u don hangne tang kita kilai kentinu ong ba u jisu u don hangne hadin bau tau kena ula ong u jisu u don hangne baro ki briu ki badon hakata ker jinge seng revival kilayam bat om tang bakiyam la ong la don ru ki bakala ka bamun la don ru ki ba ai ti thamai how play but la don ru hakata ka por ki yo so ya ka jingdon ka jong play hakata ka por ka ka bangamut ban om kalong hapdeng ka ne ka klam ka bangiman hapdeng ka ne ka jingim ka ba ka bangiang kandu hang ne don u jisu uban pen im thamayang kumkari hang ne don ublay uban kerku yangi hapdeng ka ne ka klam ka bangi don para bangit being namar kata udon ublay hagiing kijongi udon ublay ka udon ublay kari kejongi uban pelaj yangi nak kena klam ngiyo i habaka klam kawan hari jim hakari goshen kidon hakari goshen om shemla don kano basniu henry ki kam ki bapla ki jong ublay ki ja hakari goshen ki klam ke belajar si pautli hakari jim kaweru kam shemladon kabala ban rung hari goshen namar kade kari ke jong play kari ke bakerpang kari ke bau play udon henry para bangit bi ublay ukhot yangi banyo ya ka jingyada ka bakerpang ladangi long ki bopom ban kala ka bamun ban im ki briu ki bakoj ban im ki briu ki bahong ban ya kan lenti ublay kane ka jingpang kala ban sar ya karijim henry hari goshen kanom jana markade kari ki briu ki jonglay ki bachong alta ni don kumne hari goshen bagan sim ngim day ban shifting gospel Matius kalong arpu prat khod arpo kong da hikaya ki ban sumar ya ki eke paro kat ki bangala hukum ya fi hak miru nga long ringkat bat fi halakasni hadu kabawai no kaperte unong roi shemen se maka jing roi ka bachit spa sab prau ong kumne hari goshen penyang dara wan mame ko trai banlong nabneng ka burom jong me bad ubriu to dem banlong Syong haseyon toyay saru habalang kipai rublay wat yaklat nupai lang jong me hadu bandawai pertai kata kadika rigo shen kabakan jaman sim kari kabamangaban mapingi immenta kadika rigo shen bakan jaman sim banang ne na rigo shen ninyat pat siya kaway kari batkata kalong kari kanan kabadhap daga jing ek bat ka jing isnay ka jong play kari India kaya le yaga coronavirus klematiar kaya le yaga coronavirus le se de ki aka kiba miate bat ka mon ka jong play henry manga ban ma phi ki bange hang Jesus Christ ngin ya le yaga ne ka coronavirus haka kerteng ka jong Jesus bat ka ne ka kerteng kan pen im yang iki khon jong play ban ni la ya ka ban lai na kan ke jing pangklam kari ko shen ka de kari ka balapen kre
ban light naka klam namar ka dei ka ri ka bala pen ker pangu play na ka benta ki bahong ki ba syakri hok yau play ka ri ka babha ka ri ka ba seso ka ri ka ba kinong Egypt ki kentai Henry ka dei pat ka ri ka bau play ukdup badu I namar bahaka don ki breu ki jong u para bengit buin dongin duai nang ne na Goshen bakan jaman sim bau play un ben bau play un shong bat ngi hai ki ying ki sem jongi bat hakari bat ka jaj ben riu jongi para bengit buin lese bun na pedeng jongpi kiba donru haki quarantine kaba pidei banyo jingkia nakane ka jingpang kham haba pidon nakane ka ri Goshen kenma pin matya ka jingpen kya ka jonglei pin matya ka bor ka jonglei namaru play unamino yapi haba pidon hangno ru haba pipai kmat show kaktin ga jong blay haka kitab jong Sefanaya kalnong balai kat khot kan riu kan yo kong kumne wat shepting ko sayon wat pen jem yala kikti utrai ublay jong pa udon hapdeng jong pa uba crowbor ban pen im un lekmen para bangit bayi to blame kerku leng ba kene ga jingya slop ka balang kot ha kene ga por ublay nam ta ka burom jong u amen Ni ai ngu yêu blay na ka benta ki tu ki khubor ki bangi la yo sngo leng bai pastor bat ngangai scam ba kalalong ka jing mentoy bat ka jing kerku na ka benta jongi ki bala snap bat ki bala shash korika do blay un kerku yai pastor bat igani ka khubor ka bai la bet apdeng jongi blay unang pendon kam ye I haki sngi ki por ki badang sa kanang bai nang la ban ai ka jing shakri ka ba bat ka ba janai de tang ya u ngine penwai no egani ka jing shakri lang ka jongi yo blay hagani ka sngi da ka ba ngine so lang de ka jing ruai ka ba south pa khat ar rius pa sound ka rim long kamon jong me atrai ba bha bat ngan kerpat I pastor hadian baladep kini ka jing ruai ba in sngo ba ban plat yangi da ka jing kerku penwai long kamon jong me atrai ba bha hajing im jong ni baro shirta halakasi tu bendit mami on baku jong me bangin yo le long kamon jong me hagi jing ai bor bangin jong hajing ya le din ja jong me ban but kat bala ding na ba kya try Loi ban ba long kamon jong me hajing jinjar kus lai ba jing ten ju baro par bat skem yang yi try ba yo ni ham du men sim jong me yang I benda long kamon jong me kat padang ban
ban shagwiyame med bat pensi ban long ki jong mi ngida kwa ya rap ya ngi try bagit yai de Jangan ni apa nuai. Try bagi cengai ke jong try jong Jesus Christ ke jong eat ke jong blai bukpa. Lem bagi cengai soy slow betiang berpentingan mensim berkoin. Ai bagi nekin don lem dongkan bagi kon jong kebalang. Bagi tau kibadam bersyakri ameh kan ikari berkepercayai parok away. Nadu mentaj tu bom jukun. Amen.